Dr. Jemino Mautho menta kasengi ula pentip bolami no na kaseng UDP hadien bauladan bat kaseng la palat chief house nem haka baula longru general secretary palat chief house nem ka UDP ka degaway na kiseng Sainpyrthei riulum haka jala ka badan ru khat arngut ki MLA ban arngut na ki degi menteri haka sarkar jala balai lam da ka NPP ki khubor ki bayajan ki thu bau ba Jemino ula litbo ya ka shithi resign ka jong u ha u president jong kaseng uba met ba lingdo